Ki surok Jaka Khyndailad Shlong ya kabla jutip kum kayo bedi ya ki jan lilam setangkat no kala bak lebak namar bak sorkar jela katmu ben penwandur ya kini ki Jaka ki Lait li ki benta kini ki jemput rekam kalong kum si benta jong kawat beningkong ban pen kenria ki Nongdie Madan ban penlong kum ke Jaka ban Lait ne ki Nongdie Madan Menteri Lait ru bala kemik linti ban pendep ya ke jeng pen kenria apa deng unai wieng Kidon kat tu kat nitli ki Jaka ya ki bela itho kum ki Jaka dia jeng dia pok Khyndailad ka bahap pok kawat beningkong bat ki ki Jaka kum ka Lait Khreh ka bahap pok kawat ka baar. Now the certain spots have been identified within the Khyndailad junction as well as other areas which are of commercial nature like Khreh. So these areas, the vending zones, will now be notified, and in the first phase, Khyndailad, and then in the second phase, Lait Khreh will form part of the exercise. And as far as Khyndailad is concerned, we should be able to complete the exercise by middle of November.